Hikubor kibabnya latap dan Burom yu Pope Francis nong ilam be jong kabalang Roman Catholic mentakasi ha Basilica jong ka Saint Mary Major Rome kemas on tab yu kabalay alam daw Cardinal Giovanni Battista Re kalalong hamadan Saint Peter Square ha kan nong ba Vatican kabala sedang nadu ka porship jisteng ba janmit dagi hajar ngot kibawan solam kibagan topya kinong ilam Pyrthei kilang do niam bat ki pilgrim kelewan lang pan ai jing Burom kabakat do ka jongki ya kesendok ding jong u kabalapan internet da kading pna kabalik kabahe lara syamadan daki khat saungut kinong kit kiba deng ye kijing sop kti kibalik kibalayo ye kijing ro daga bathap kti na kipat ba napdeng kiri pa khmat ki badan hagani kisngi kilong ka presiden kri India ka Draupadi Murmu u presiden ka Amerika u Donald Trump u presiden ka France u Emmanuel Macron u presiden ka Brazil u Luiz Inacio Lula da Silva baru presiden Argentina u Javier Milei ka jinglai on tap ka pen iya ka jing ai khublei ka Pyrthei u pop u balatip na ka banta ka jing sorit bar ka jing ai tilut jong u na ka banta ka hok ha ka imlang salang usumbut menteri rang ba ka jela ba presiden tensong lo pena